เป็นเปล่าจึงเสียงบกคราวอยู่เลยอุบลยลำเล่มตีงี้กุมกับJingiaseng SamlaจงกับBalang Presbyterian Mynthong abang ini yok ban pelong yang ini ke program ke Jingiaseng pat jing sikri ublai lengba jong ke ni ke YouTube channel ya nguk sisi ni ublai ku mengi ong mentan hak ublai le lam ngi ben yok ban sikri u lang bagi Jingrwai bat kum ju ru ban yok ngeu ye ke tim ke jong ublai te he ni ke por nga khot ngeu bhai ki khon samla jong ka Jingiaseng Samla Balang kini lam ngi ha ke bangin yo ikban ni rwai lang bat hadi nang ta khot ye itemen masan HK Diengdoh ha bangin kren bat man sa mi ko bor ke tim ke jong play bat hadi nang tan shani ai hadu ban kut ke ni ke jing sekri ke jong ni yo play bangin ro yo play ha ni ke bor ke jing rwai ke san spa an ribu khundai ni ke thmai lai phaulai ni ke barim you play long ke buram Long burung ki kambulale Lukula pabayangi luine Uai la kecing im kakuna bansil Kakerdok neng upli bakin rung kibril Tuyero yau try Seperti Nongkren Tuyero yau try Piki ben real shotman Doan dau jisu ukut sya upa Ai burong ya ubula lekam pelang Das nam lela belong jing sis pajanai Jing im haki bangek lukular banai Nong pok ubakraw tambawan dan eskem Kajing mabat jing suku jisu unshem Tuyero yau try seperti Nongkren Tuyero yau try Piki ben real shotman Tuan dau jisu Sya ukba ai burong ya ubula lekam pelang Ikam kiba krau uda leha bertei Da uru hado no jink men gaya shay Men grey kan salong jink pelakam palan On daya uji sungin yo imarkman Tuyero yau try seperti Nongkren Tuyero yau try Piki ben real shotman Tuan dau jisu ukun sya ukba Ai burong ya ubula lekam pelang Tuyero yau try seperti Nongkren Tuyero yau try Piki ben real shotman Tuan dau jisu ukun sya ukba Ai burong ya ubula lekam pelang Tengin peteng biang ke Jingrwai ba sau spa sau peu nak ba thmai sau spa ar khundai nak barim yalam yanga haki jing e Tulam yanga halentihu Abo dengki jing ben shoy bo Jing ma men si ba
ก็หากันนี่ก็ปวดนี่ดับได้ก็จื้อสงบกับคราวโยเบลน้ำมันจงกันนี่ก็กบูกับบาอุเบลเลปลีอย่างงี้เป็นอย่างนี้อ่ะมันเป็นเพียงอยากกับคูบอร์กับจงลำบากจงกันนี่กับช่อง YouTube หากกับบาลังกับจิงปลีละกับจงเบลลำบากจงกับจิงเซ็งสัมลานี่อ่ะมันไอ้กันนี่กับจิงเชครีกับบันลองกับจิงกระคูบันงี้เงี้ยสแคมบุเบลนกระคูอีกไอ้เก็บบาร์คอยกี่บางงี้อ่ะมันดังหากันนี่กับสงีบัดกุมจุรุอีกเวปัดกี่บางงี้เสียหากันสงีกี่บบวชแต่ตัวเบลนกระคูไอ้คือเบลพี่บาร์อีเวพี่เวนั่นดูกี่ปราบเงี้ยกี่เอกี่จงงี้กี่ปราเชครีกี่จงทรายบัดบาร์คอยกี่ปราล็อกกี่ปราจอร์กี่แบบเป็ดอยากกันนี่กับ channel ให้กันนี่กับปอร์นี่ไอ้คือเบลพี่ให้กับกระเต็งกับบัดเทียงต่ำก็จงทรายบัดน้องเป็นMBAจงงี้อุจิสุคริสเดี๋ยวหาบาลองยังไงบันชิมยังกันนี่กับบันตาบันอายกับขบร์หากันนี่กับปอร์งาลบัวอีกจิงด้วยให้ขมัดจงเบลยแกไอ้กับบอมเมย์มันบันเกรนลำบาจงกันนี่กับขบร์กับจิงสดังกับจงงี้เยกันนี่กับ channel งาลด้วยให้กันนี่กับปอร์บัดเบลยเลยจุบฮับบัดว่ายังไงกันนี่กับDkharนั่นก็เตียนกับจงเบลยกับบางอย่างละบันเชมนั่นก็ gospel กับจงมาเทียสกับน้องกับอาร์พุสาวบัดงานปุลีกิตุกีกับDkharกับไลฟ์คนได้เห็นเรื่องงานปุลีกิตุกีไลฟ์เซาท์ลีกิตุกีDkharนั่นดูกับไลฟ์คนเรียวเห็นเรื่องเฉพังกับตะกสงีบัดกับตะกปอร์รู้อมดันบัดติบลำเนกิอังเยลฮับเนงเห็นเรื่องตั้งอุกปาจงะubah ujung utang kupa jongahi dia kumbala long kisngi unowa kumtaru kan long kata ke jingwan ukon ubreu naba kumba kala long hakita kisngi ki bamenchwa kata ke jingslei baki ya bam ki di baki ya shongkurim ki ya penshongkurim dat onda kata ke sngi ba unowa ulalek hapo kata ke yinglen bat kim shem la sutnyo dat onda kala wan kata ke jingslei bat kala rong no yaki barok kum taruh kan long kata jingwan ukon ubreu dia ngesoban aingo ublei lemba jong kan ni channel ba ublei hadin bangim yok la syuk ban syekri ublei pok ka yeng ke bakentang ke jong henrei ngi yok pat ye kan ni lat ban lemba jong kan ni ngila ban priang ban sngowi ke ketien ke jong blei Syapi ki para bengat ki badan hagi ni ke balang ke jongi bat kum juru syapi ki parlok ki badan hagi caka ki beper hagi ni ke ri ke be ke jongi hagi ni ke snong ke jongi ru baro iwe piwe de ke ni ke por syab ngin ya seprang ban ngap ke ke khobor ke jong bleh ke ni ke por tungin ye dwai ni aingo ye me pa be hagi ni ke por namar ke jing ke ba mayan bat ke ba phla ke jongi ye ke bangi kum ki breung ngimla ban syempang ku trai Namar habangi long kita kinong pop ki bejat ki berem ki bakatin ke jom mi ku try ke ong bangi long na ka try ki khon jo ka jingpen bitar bat ngilong kita ki bala duk no ya ka brom belai ke jom mi bat habangi la long ru ki batlat ki bejat bat ki berem ku try henrei ha ka ya ka badiang hun ke jom mi kan rat mila ai ngi ka lat jong ka jingpen em ha ka ba habangi dang long ki ba pop mila ayu khon u jom mi ban simply ye ka jaka ka jong ki ku try bat ban syayap halor jong ka ding phna ban the jong ka snam ke jong ban ai no la ka jong ka jing em ke jong kum ka jing knya na ka ban ta ki pop ke jong hi kum ta try de da ka jing sha ka jong halor jong ka ting phna kalbari la pen long ka jing pen yesuk ha pedeng jong hi bat jong me ko pa bi namar ta ka daw ku try la pen kentang ni ka lenti de ka snam ka ba kodor ka jong khon jong me Jesus Christ ba kum tang ya ban wan ha khamat jong me ko pa bat ban yo si sien pat ye ka ta ka hok ka ba de ka snam ka jong u ban khat ye me aba ko pa try bi hakan ke porngi aingo ime ne ke bentak ni ke eke baro pengi aingo ime ku try ne ke bentak ke jong mensem ba khot joka jingkular jong me ubay don ringkat lembat ngi kan rabi haki por ke jingat lenti ke jong ni ke jing em ku try bi slok bat ngi ki por ba ki klip bat baro bat ubay lam yang ngi se ke jing shisha joka ketien ke jong me kan rabi ngi la pulin ke ketien ke jong me ke balong ke nongrem ke bam me ai hakan ni ke por ku kan rabi try jisu ba kodor men kur khu ye ka hakan ni ke por ke bangin keren si ke ketien ke jong me sekri jong me ulang ayu ku try ulang tang utendang u jong me mereka barok ke ben keren ke long ke jong me ku try
ke jing pen krek kalong ke jong breu Henry ke jubab jong telit barok kalong ke jong me ko pa bi kum ta try kan ni ko por kren try bi kat kum ka mon ke jong me pen kup no shikul jong me de ka por ke jong me kersyani una shikmat ban ashidin pangan long shisha to bala ban pen mi ye ke ke ba me mon ko try ban kren lam ba jong a sngo try bi ke bangu ke jong me ai ba ke jing sup lay ke jong me ba ke jing ke jong me kan long rengkat ban ngi barok be pe bai ha ke kerteng ke jong jisu ni pani ke ni barok amen habangi pulih ke tu ke dekat ke bangala pulih mentan ke dekat ke balai pukandai ke tu ke kentien ke baong bat kim shem la sutnyo tat onda kalawan kata ke jingslei bat kala rong no yaki barok kumta kan long ha kata ke jingwan ukon ubreo ke basngu shirkai bha ke long ke tu ke kentien ke ba ublei u ai ha ke dot not ke jonga ban kren ke long ba kim shem la sutnyo tat onda di hakan ni ke por ngekwa ban pen kan mau ingin ke tien ke jong blai ke ba ngilak ban shem ke ba ke tien ke jong blai ha ka shithi ke jong pol chi ke nong rom khandai le nong ar phunyo do ar khandai ke ong kum ni henry u isaya u pertano shapang ki israel la ka jingkhen ki israel kalong kat usyap ke duriau tang ita ibenta badangsa on ripen im namar utrai un penyat no ya ke ketin ke jong ke kendo udah pendep no ya ka bat udah penkut no kloy ya ka ru kumbau isaya ulai tu lepa menshwa lemda utrai ki pat ulala ban pensa sembayangi ngendala jalong kum ke sodom bat lala penlong yangi kum ke gomora lok bi ke bangamut ban ong yangi hakani kadai ke jing snake ke jong blai bo om shimla bam du no yangi om shap la pendu jaj no yangi ki jaj ben riu ha ka perthai henry ke ni ke tin ke jong blai ke pen kan mau yangi baladangi don ke babon ki pat ha ka ni ke perthai kat usyap jong ke duriau henry lemda u blai u la pensa ye tai jim pensa iberit lemba jong noa ke jaj ben riu ke jong ikan jindala do no henry aingo bo u blai ulang u blai jong ke jing ubam dan ke jing sobha ha ke jing yap ke jong ubam man namar ta ke dau ukelah ke pamot bat u ai ke jutang ha pedeng jong ke breu ba un am ai bengin du no lano ru upen pau ke jing ba ke jing snai ke jong u hangi baro iwe pe iwe ha ke ni ke por ha bangin ya ban perkat sepang jong ke ni ke kubor ke bo bleu ai ngakwa ban pen ken mau yangi ye ki artli ki jingi tho khana na ka tien ke jong blai ka wei ka long ye ka tu ka bangi la puli ka ba u jisu hiu ye tho la pa ong bakan sa long kum ha ki sngi ki jong noa bat ye ka tang kwa ban pen ken mau ngi khndiat shapang jong noa bat hadin ka tang kwa ban pen ken mau ye ka ye ka ba ngamut ban ong phe ka ni ka por ye ki jing bishar ki jong blai ka ba u la bishar ye ka ta ka perthai ka por ke jong noa bat ye ka ba u blai u la bishar ru ya u pharo bat ye ke egypt ya ke bagi ketien ke jong blai kala ya tho yangi dia kan ke por unoa ulang ubreu ub im ha ka ta ke por ha ka baka jingpaman kala kenrei ha kan ke perthai bat la ong ba kata ka jing sneu ke jong ki breu kata ke donot bomman ke jong ki breu kala kot haduk ke bau blai ilah syak syuk ban pek ya ka lerangin pulih ka ke genesis nril nong ke dekat ke besan yu iwat hadu ki jimut ki jim berkat ke jong breu ki lalong syatang sepang ke jing bomman bat habangi pulih sepang jong unoa kala penken mau ingi ba unoa ulang utau breu ubayat ubahok om dan breu syuk ki bale ye ka mon ke jong blai ndrei dei satang unoa ubashem ke jing snobha hak mat jong blai bat dei namar kata kedau la ong ba unoa habau blai la kren yu hakabau blai un sapen shleno e ka perthai unoa ula thau ye ke jing leng da ka jingai bat da ka jing shapting ka berublai ke jong ban ngila ban syam ba ka bible ka ketin ke jong blai ar petrus ar lenong ke dekat ke besan ke ong ba unoa ulong unong ya lap ye ka hok unoa ula penyat ila di bat ye ke ying ke sem ke jong ha persya jong ka ta ka perthai ke bekenriang ban im ke jing im ke berublai ban im ke jing im ke ba shapting yo blai bat la penken mau yang iro
baka jinghiar peteng ke jong Noah ke de nong Enoch hakani ke por kalong ke basngu it ben kenmau shapang jong nu Enoch utau Enoch ubalong apartment ujong Noah ubale shambat uble habau uble le kren yu ngalaban ong hakani ke por kat kum ke jing sngo tho habangi puli ke ni ke ten ke jong ble baka ten ke jong ble ke tho ngi bau Enoch uyok I ko we ke jing itho pau ke bau ong hakmi utrai wan bat ke shipo hajar Judah ke Dkhar ke bakat sao uniu Enoch ong ke ten ke jong ble ngi puli shu ke kitab Genesis lo ong ba ulayat bat uble bat uni u Enoch dan shu na ba uble ula shimno yu u Enoch ulalong ulok ujong ble hapersha jong ke pertai ke bakum kata bat lo ong bau Enoch ula ai yu kon how ula ai bau ble ula ai yu kon how Enoch uba kerteng Methuselah ke bahabangi puli ni ke jing batai shapang ni ke kerteng kalong ba hakabakut ke jing ke jong uni ubreu kan wan ke jing bishar barhabangi puli kata la ibau Methuselah ulang ubreu ba slam tam hakani ke pertai kendai spa hendreu pau kendai teli ke snem ubreu la ai ke jing ke bajrang bar kata ke penpau ba ke jing sha ke jong ublei na ke benta jong kata ke pertai ke bejat bar ke berem la ong bau ublei hakabakum kata ke por ula yai kren nya kibreu ong ke city shakibru bau ublei hakipor ke ba mensua ula kren dala dihi de ke babon ki rukam kata kalong ke por ke bau ublei udang ya selok bat kibreu dala dihi henry kibreu kilong ke ba donot namar ta ke dau hnreu le nong ke dekat ke balai Genesis ublei ong mensim jonga unom yele junam bat ubreu namar ba uhi ulong ke dak namar kata ke dau ong ke ten ke jong kata ke jing bomman ke jong kibreu kala kieu haduk ke ket ke jong blei ublei ulang uba khoj blei ulang ba hak ubau habakuk uang ami uba khoj jong Israel uba khoj ki khmat ke jong me kat ba memla ban khmi ha ke jing bomman kata ke jing bomman ke jong kibreu kala penlong yo blei ban bitar bat la ong bau blei la kala ke bamut ula ong Noah bangan penjat no ye kan ni ke pertai namar ta ke dau Noah ublei ula hukum yo Noah ban thao ye ke yingleng bat la ong ba kat ba Noah udang thao ye ke ta ke yingleng ke ten jong blei ong bo Noah ulong Nongialam jong ka hok let's see kala ban long ba ki breu ki kibeng yo Noah ha ke ta ke por ma u bat ke ying ke sem ke jong u namar ha ke ta ke por let's see kampat judan ke ayam ban kampat judan ke jing hiar slap aga pertai henry let's see ngla ban ong ru ba ki breu kimpat jutip sepang jong tu slap namar kata ke dau ke ke bau Noah Nongkren ya sepang kata ke jingpen slay ke bau blay la kren ha bau Noah ya tho ye ka ki breu la ong ke ting jong blay ba kita ki tien ki bau Noah Nongkren ki long pen ban kum ki puris kam kai ba ki tien biria ke jong temen namar kata ke dau lok be ha ke ni ke por u jisu ong kim shim la sut nyo tat onda kata ke jing slay ke la wan bat ke la rong no ye ki bat ki la yap no barok namar ta dau lok bi ya kini ke por ke poi ke por ha ka ba ke kut ke ya jong ke jing ailat ke jong blei ia ki breu namar ta dau blei la hukum yo Noah anda ha bola dep an thau ta ke jing leng la ong ba blei la hukum yo Noah bat ki ko ye ke lok ke jong bat ki kon ki jong ki kon shinrang lai ngot bat ki tengah ki jong ki ban rung no apa jong ke jing leng regat ba ki tu ki merat ki ba ublei la hukum ya Noah ban ra apa jong ke jingleng ban ong nata ke sngi ublei la plit ya kita ki jingkhang jong kita ki umpok liu jong ka jingleu bat bleu la plit ya ki jingkhang jong ka beneng ba kata ka jingslei kalawan bat kala tap lut ya ke pertai barok ko we ban la ong hanta barok ki breu ki la yap no ba ki la du len ai ya ke jing ke jong ki sakwe pat ke jingi tho khana shapang ka jing bishar ke jong blei yo paro bat ik ri Egypt lop i ka ni ka bangai tho ye pi shapang jong Noah ka de ka jing bishar ke jong blei ya kata ka perthai ka ba men kata henry ka ni pat ka long ka por ha ka ba ha ka jing tho khana ka ten ke jong blei ka long ba blei un bishar ya ka ri Egypt pat yo paro ki balong ki nong tet mrau ye ki kon ki jong blei habang ikin mau shapang jong ka Egypt
kadai ka dak la ni ka symbol jong ka jing jenjar bat habangi kren sepang jong paro ngila ban shim ba uniu de usaitan u balong uta unong penjenjar jong ki breu bat hagani ka por la ong ba haba u blay haba ki kon Israel kila yam hakmat jong blay kila ut namar ka jing stom ka baki kila mat ka jing em ka jong ki la ong ba u blay la pa yo Moses ban let yo paro ban ong yo u ban plat no ki breu ki jong u bakin yo ban mani u ban la ong ba u blay la pa shibun ki jing ya them persha yo paro ban pen jam ya ka donot ka jong u henry ka ek bangi puli na ka kten ka jong blay kalong ba uparo ulayai pen ya ka donot kalong ka ba shirkai ban pen ka donot persha yo blay ban la ong ba ka poi ka por ka ba khadu ka ba blay un ai ka jingsneng sempat na ka benta jong paro bat kata ka long ba blay la hukum ban pha no yo angel jong ka jing penjat God will send the destroying angel Sngap ba blay un pha no yo angel jong ka jing penjat kata ka dei ka por ka ba blay un bishar no ya ka ne ka Egypt bat yo paro ka dei ka por ka ba blay un pen pau no ya ka jing bitar ka jong bat ka bor ka jong ka hak ka jong ko mo blay bat namar ta ka daw log ba it u blay lo hukum yo Moses bakin rakhe ko ke jing rakhe bakata ka long bakin rakhe ka niam ka jing lai da ka baki knyai khon lang brat bat banta ya ka snam ha ki shaukat jo ka jing khang ka jongki bat jar ki badon ka snam ka jong ni khon lang brat ha ki shaukat jong ka jing khang ka jongki on pen lat ya ki habau to angel jong ka jing penjat unwan de lembah jong ni ki jing tho khana artli ngadan south league ki balong ka jing shisha ban pen ngau ya pi ha ka ni ka por ka jing shisha ka ban ningkong kalong ba ka jing bitar ka jong blay kalong ka ba shirkai hadok kata-kata ka ktin ka jong blay ka ong kalong ka ba iting ban hap ha ki kti ki jong blay namar ba u blay ulong ka ding ka ba bamdo ka ktin ka jong blay ka tho yangi kalong ka ba iting ban hap ha ki kti ki jong blay namar ba u blay jongi ulang u blay bolong ka ding ka ba bamdo lob it kani kalong ka ba shisha ha ka por jong ka ri Egypt kalong ka ba shisha ha ka por ka jong Noah kalong ka ba shisha ha ka ni ka perthai ka ba menta bat ngalaban ong hang ne ba ka jakari bat ka lat jong ka jing siuspa kam don dor em lada ki briu ki pat sngot ho ya ka jing shirkai bat ya ka ta ka jingma ka ba up ya ki baro we pe we ka jing ka jong blay ka jing ai ka jong blay kam don dor em namar ba kim pat sngot ho shapang jong blay bat shapang ka bor jong ka ktin ka jong blay henry ka ktin ka jong blay ke tho engi ba ka perthai ka hapo ka jing bitar ka jong blay roman lenong ka baning kong ka khat ka ba khat pra ka ong namari ka jing bitar ka jong blay la pen pau ha ka perthai persha ia ka jing boman bahaba kila tip yo blay kim sim la pendon brom yu ko mo blay bat hab ong ba blay la pen pau na ki e barok ki ba pau shna ya ka jinglong blay ka jang henry ki breu ki man ban pendon brom yu ko mo blay bat la ong namar ka daw u blay la e no ya ki ha ki jing kwa jaklia ki jangki ula e no ki bat la ong ka ktin ka jong blay ha ka tu ka shiti ka jong pol si ki nong rom ka lenong ka baning kong ka dekhat ka ba arpo pra ti kat kumba kim shim la tre ban bat yo blay ha ka jing tip jongki kum tau blay le e no ya ki ha ka jing mut bom sut nyo ban yai le kat kita ki ki bom pet dangin puli nang tu kita ki dekhat ki babon ki tu ken ki long kita ki jing le ki ba u blay la sha ban pet puli lok ba ek ngan yu tho e phi nado ka dekhat ka ba arpo kondai shrom ki long ki ba dap ta ki jing bom hop ta ki jing bom man ta ki jing kwan ta ki jing pen sneo ki ba dap da ka jing song pi hon da ka ba pinyap ter da ka ba yamai da ka jing shikor da ka jing runar ki nongkren siar pasiao ki nongkren siar blab blab ki nong shon yo blay ki ba le beng ki ba le krau ki ba kren sarong ki nong thau but ki ba sneo ki bam ko ngo ela ki kimi ki kpa ki bam sngot ho ki nong pen ken jutang ki ba klem jing yela ki jong ki ba klem jing snai
ki bahaba ki tip biang ye kata ka jingbu hukum ke jong blai nrai ki yai le ye kita ki ai ru bat ka dei ru ye ki banyap penban om tang ba ki shu le ye ki henry ki sngo bahalam ru bat kita ki bayai le ye ki kalong ka ai ke ba sngo shuk hai lop ek ni ka perthai ka hap ha ka jingbitar ka jong blai namar ki tu ki ai bangala puli mentan kilong ki ai ki bedan ha ka ni ka perthai wat ha ki ni ki sngi ki bamenta kinang jelai shu lop ek compare ladangi persang ban im ke jing im ke basuk ke badap ke babiang ladangi persang ban im habat dingi da sngo sarong ru ya kita ki jingdan jing em ki jongi ki balong ki jingkerku ki jong blai ki bau ayangi bat ladangi sngo sarong ki jing nang jing start ki bau blai la ai bat kumjuru ke jing roi ke jing par hakiliang baro henring kwa ban yetu ipilok don ula o ubakhia bat ubadum ubatap ye kani ka perthai uba shirkai ban yang ta ula o uba la tap hakari Egypt men handai shisha lok ba i ka jing bishar ka jong blai kala hajan artisoloni kala nang ka ningkong ka dekhat ka ba pra ka ong haka ding ka ba me uda penihar keput ye kita ki bom ito ye u yo blai bat ha kita ki bom kongo ye ka gospel utra jisu jongi lok i kata kalong kabaka tin ke jong blai ke to ngi ba un so wan pau ha ka ding ke ba me ke ba mot ke jing bitar ke jong ha ka jing bishar ke jong blai ye kita ki bom itho ki bom kongo ye ke gospel ke jong try jisu jongi ka tin ke jong blai ke tho shu ru ngi lengba jong melaki kong ha khmi ke ta ka sngi ka wan ke ing kum ka lawarding ndrei u ei u bala ban sha ye ka ta ka sngi ke jingwan ke jong u bat eken ubala ban yeng haba un mi pau lob ik kitab jing pen pau ka ye thu yengi ba ki breu ken persang ban wat ye ki jakare ha kata ka jing pau ka jong khonu jong blai ngan persang ban puli ka naka kitab jong ka jing ye thu jing pen pau ka kitab jing pen pau ka lenong ka ba hnreu nadok ka de khat ka ba khat ar ong ka ni ka tin ka jong blai kum ne bat ngalayo i man bau la pli ka jing pen tat ka ba hnreu bat la long ka jing knyo jumai ba kraw bat ka sngi kala kala yong kum ka jain snyo ka ba khan bat ubnai pelun ula kala kum ka snam bat ki klor ka beneng ki la hap she ka kendo kum ba ki klor no ki so ki bom i na uding dumber kum ba ki klor no ki so ki bom i no ding dumber habala pen ki ye u de kala air ka ba kraw bat ye ka beneng la pen ken ran no kum ke kitab habala klino bat ya ulum bat ke daulanong barok lapen kenria no na ki jaka jongki ti kita ki sim ke kendau bat kita ki bakrau batri bat kita ki rangba syejar bat kita ki beruspa bat kita ki baklan bat kita ki merau bat ubelait loit barok kila ya buri ya ladi haki krem bat hapdeng ki mausiang jongki lomba bat ki ong ha kita ki lomba bat ha kita ki mausiang tu hap hangi bat to buri no yangi na khmat uta ubashang halor kata ke ket bat na ka jing bishar ka jong tau khon lang berat naba kata ka sngi ka bakrau ka jing bitar jong u kala wan ken u ate ubala ban yang lok i kata kalong ka jing shisha ka ba ka tin ka jong blai ka kreningi ba kata ka jing bitar ba kata ka jing bishar ka jong blai kalong shisha kaba ishar kai ka jing shisha kaba ar bakata ka jingma bakata ka jing bitar ka jong blai kalong nakabenta baro anam dan lok ba e weru ubala ban light nakata ka kitin ka jong blai ka pen kan mau ngi exodus khat we lanong ka de khat ka ba saw ba ka ba san ong ka kitin ka jong blai nado ka yings em uparo hadok kamrau ke batre hau mau terlihat wat umrau ru wat umrat ru ubalakhan kong om dan ka jinge per ubaruspa ubaduk ubastat ne ubabit ulok ne unongshon ubabhasbun ne ubasneu unong banbeng ne unong sha banbeng ha kata ka mit om dan ka jinge per apdeng jongki ka jaj ben riu kala laptop ka jimbishar ka haban wan halor jongki lok be om dan manu ru balak ban lai
dan manu balak benlai. Kan long kum jo haga sngi jong ka jing bishar ka jong try jisu ka ban sawan haga pertai. Roman laila nong ka khat ka ba arpu like ong barok kila lepop. Barok khat lok be eat ngilong ki bala lepop. Bat ka long ka ba snu danda la da manga nga kedokti yo wepat. La da ki wepat ki kedokti ki wepat. Ka long bangi kedokti para nong pop. Ngimdan ka jingksan ong ka ketin ka jong blay ubriu la melong u ero. Memdan ka jingksan na kamat jong blay. Barok pila lepop. Bat ka pop pi hap ban hap ha ka jing bishar ba ka jing bitar ka jong blay. Ephesus arla nong ka dekat ka balai ka ong. Na ka tenrai ngilong ki kon jong ka jing bitar. Bat omdan uban light na ka ni lamda u blay hi unda siu spai u da ka jing ia bat da ka bor ka jing ia jong lok e chisha lamda u blay u ai ngi ka jing ia kalong ka ba kodor ken lok e banyak pediang ye ka ni ka jing e ka jong blay banyak pediang ye ka ni ka jing ia ka jong blay ka sam ka ye tho yang ngi ka ban riu phulai ka da khat ka balai ka ong ka kham kor ka jing ia ka jong blay ban ye ka jing em o ban mat ye ka jing ia ka jong blay lok e ka jing shisha ka balai ka long ba kata ka jing bishar ka jong blay ba kata ka jing bitar ka jong blay ka long ka batikna ngi em ha ki ni ki sngi ki ba ka tin ka jong blay ka kren ba ki sngi ki ba khatdo kin mi ki nong kren beng ar petros laila nong ka de khat ka balai do ka ba shipo ka ye thu engi ba ki mi ki tu ki nong kren plandoman ki ba kren ki ba lek nang ban pen klet ye ki ni ki aka ki ong hangno kata ka jingwan ka jong try henry lok ba e ka de ka jingiasha ka jong blay roman ar sao ka ong hato mi nyo ben ye ka jing spun ka jong blay ka ba theulam ye me she ka jing kala ka ba mot lok ba e ngamot ban ong ye phe u blay u lok u ba yai sha slam bat udang yai pen jrong e ki sngi jong ka jing map a ba ki sngi jong ka jing ia ka jong o lob ik ngakwa ban ong pi ba om dan bor lane shipai lane jing start lane ka jing shalak om dan spa lane buram ki bala ban yarap yo briu ban lai nam dan lok bi ik ki jing shalak ki jong briu kim apply ye ka ban penlat ye ki ha ka ni ka sngi jong ka jing bitar ka jong blay lok bi ik ka ktin ka jong blay ka ong bala pentikna Roman kat nhau la nong ga de kat lai phoi u blay ula hukum ye ki breu baro ban kala ka bamot bal la bu e kata ka wi ka sngi ka bon so bishar bal la shapang kata ula ai ka jing pen scam ha ki breu baro da ka ba la pen mi pat yo jisu ne ki bayap lok e shishot ning kong Thessaloni san la nong ga de kat ka ban ning kong ka ong namar ka gospel ga jongi kam shem la wan happy shutang ha ka ktin hi henry haka boru bat hau mensem bakhoi bat haka jing scam shibon ken lok e manu ken bala ban lai bon ki breu ki ken sting yakane dan ki baong it's only a human weakness henry lok bi e ngang mut ban ong ye phi ka bakum kan ka por wat num rit tingen haki bakum kita ki aka hot ni ki breu ngilong ki ba dap da ka jingtlat henry wat snow ba ken ya ka jingtlat ka jongpi wat ye ka jing e ka jonglay wat ye ka jing ia ka jong blay ka blaban ai bor ye phi na kita ki jing tlat ki jong phi ba phinyok long shisha kita ki breu ka biok pediang ka jing map e ka jong blay namar ka jing bishar ka jong blay bat ka jing bitar jong o ka long ka batikna kum ba ka tin ka jong blay ka long ka long ka jing scam ba u blay la pentikna ba bat la bo ye ka ta ka sngi ba un sa bishar yu we pu we paro ka jing shisha ka basao bagata ka jing bishar ka jong blay but kata ka jingja jong ka jing bitar ka jong blay kan one half ha ka por ka bang ngimpoy perkat ha Egypt ha ki babun ki benta ki preu ki bon kam ki try ki business ki jong ki di ki thiet ki dang ye te ki jing te ong ka tin ka jong blay u paro te ki jing te kum balong ha ki ni ki sngi baro mangingi te le ki jong ki jing te ki jongi ngi be e ka khai ka pateng hoi wat ki por ki ba shitom kum kine ki ba bar kha ngi mat ye ki ni ki jing e ha ka ba kum kini ki sngi
Hendrai ngi be sepang kita ki barok. Ki haka jing paho. Ki dah ka baki sngau serong. Ya ka bor bat ya ka jing start jongki. Hendrai ka tak ka met. Kendet. Ka syukla syaka jing sngau si ka bakrau. Ka tak ka met ka bau blay laom. Ba un pa yo angel jong ka jing penjat. Lok i uparo la kiemen met ong ka ktin ka jong blay. Men ba uparo ula kiemen met Exodus kat ar lai po. Kong mau bat ki shikri ki jong o. Barok bat ki Egypt barok. Tila dan ka jing lenyar ka bakrau ka ri Egypt. Na ba om shim la dan ka weru ka yeng ka ba om shim la dan ubayap. Lok i kata ka jing sngosi ka wan namar ka jing bom sunyo. Kata ka jing sngosi ka wan namar ba uparo pen la ka jong ka danot ka jong. Lok i ong ka ktin ka jong blay. Ningkong Thessaloni san la nong ka dekat ka ba arbat ka balai. Namar pihi pitep ba kata ka sngi ka jong troy. Kanwan kumjo kumun nong to. Kat bah ki dang ong ka jing sok ka jing scam bah ka jing jat ka ba kindet kan ngat haki kum ka jing sok hon bat kin om yo like da lele. Sap lok i. Kalau dia ha Egypt ha kita ki sngi. Kalau dia ha ka por ka jong Noah ha ka jing slay. Kalau dia ha Sodom bat ha Gomorrah habang ngim suit nyaw. Lok i ka wan shisha ka jing jat. U angel jong ka jing penjat u wan bat u penjat lut. Lok i ka ktin ka jong blai ka basngu shirkai ka long. Ningkong yo ane san kat kandai ka ong. Ba ka pertai ka yo tia khop ha po jong to basniu. U baman lani uniu soitan. U pen ken oi ye ki breu ha ki jing sngo ba. U pen ken oi ye ki breu ha ki ki jing pa ki rong pong ki jong u. Bat ki ba ki breu ki jule ngaku aban ong i pilok bi ha ka ni ka por. Bun sen ngi ju Jowai khmat jong blai tang ya ka jing man ba. Ngi kerpat bau blai un ri un sumar yangi. Ngi kerpat bau blai un ai hangi ya ki jing kerku. Un ai ka jing koi ka jing khia. Ong ka sam ka ba shispa an riu ka dekat ka ba khatsan. U blai la ai lut ya ki jing kwa ki jong ki baro. Henry ula pa ya ka jing rai kho ha ka man sem ka jong ki. Lok i ka ta ken ka long ka jing kwa. Kat ba ki briu ki dang kwa ban ya be i kita. Henry ka jing yap ka wan kendet. Ka jing bishar ka wan kendet. Kat ba uwe udang perkat ya ka por ka ba biang. A convenient season. Kat ba uwe udang pen aram ya la de ba un sayo ka jing pelat. Ngirit tengen ha kita ki jinglong ki bangilong. Kat ba ki we pat kim sut nyaw sepang ki eki barok. Kata ka jing bishar ka jong blai. Ka wan bat ka nang wan hajan. Kum ta lok bi ka ktin ka jong blai ka ongi. What you gor ken ya la de. Do not deceive yourself that the day will come and find you and you are late forever. Lok bi what you gor ken ya la de. Ba ka ta ka sngi ka jong try ka wan ba ka lap ya pi. Bat pin om your life. Lok bi ka ni ken ka long ka jing shisha ka ba blai kwa ban pen sngo yangi lang ba jong ka ni ka por. Henry ka ba sngo kemen lok bi ka ni pat ka mat ka ba khaddo. Ka balong ka jing shisha halor jong kini ki jing shisha baro. Kitu ki south li ki long ki jing shisha ki bala pen scam da ka tien ka jong blai. But hang ni ka don ka ni ka way pat. Ka lat ka ba blai kran yangi. Ningkong Thessaloni san la nong ka dekat ka ba kandai bat ship ho. Ka ong kum ni nabala bu yangi om ya ka jing bitar. Henry ya ka banyo ya ka jimpen im da u Jesus Christ ubau try jongi. Ubalayap na ka bentah jongi langit hiak langit pek ngin yo im lembat o. Lop i ka jing pelat. Ban pelat yangi na ka jing bitar ka jong blai kumbang ong pi om dan spa. Om dan u priu bela ban pelat. Ka jing siu spa ya ka mensim kalong ka berem. Lop i bat la day ban i no bom jukut ya ka. Balai badi ban i bom jukut ya ka. Namar kahap setengah ka bor ke jong blai. Dari ban i no namar ki briu kim dan bor. Ya ka ban pen im ya ka ban sem. Namar ka jing siu spa ya ka ban sem kalong ka berem dor. Namar kata ka daw lok bi ban pen light yangi na ka jing bitar ka jong blai bat na ka jing bishar ka jong blai. Day tang u blai ka u bala ban kedaw. Ya ka lenti ya ka ban pen im. Yang bat ya pilang baro. Lok bi bat kata ka jing pen im. Ka day tang da ka snam ka jong kon lang berat.
Kata kadai ke lenti ke bawan, dah ke jing start ke bamayan ke jong blai, ke bami nak ke jing et ba ke jong o. Log e ke ketien ke jong blai nengkong koren san nyau ke ong. Namar kon lang berat ke jing lat jong e. U Chris kain la kenyano nak ke benta jong e. Log e kalong ke jing pela halor ke jing pela. U nong ruai ong ngayeng de jing lengok hakmat u Jisu nong Nazaret. Balai syau e ku menga. Nong pop u betingit tam. O sngau pela. Jing e nong pen em menga. Log e kalong shisha ke bapela ba u blai ba hok. U blai ba e kata-kata ke pertai. U bala IT no elo kon bala kamarwe. Bau u banget ha o unam judge. Log e u Jisu lo wan ken. Ban simply ngi. U blai u ayo ni kon jong u Jisu. Ya ke ban shim ya ke jaka ke jong e. U shim ya ke jaka ke jong. Halor ke tipna. U shim ya ke jaka ke jong pe. Log e. Ula siulut ya ke ram ke syak ke jong e. Ke ram jong ke pop ke bangidan hakmat jong blai. U blai ula pelai loi yang e. Tak kata ke senam ke bau Jisu hi ula simply. Log e ke kitab jing pen pausan kendai ke ong. Nabala penyiap ken yeme. Bat mela siuspa hau blai. Naga senam jong me. Ki kenjab bat ya ki kenjab ben riu barok. Log e u Jisu simwan tang naga benta jong ki Kristan. Wan lot naga benta jong ki jat beriu barok. Wei pun wei beriu long bakordor hakmat jong blai. Log e ke ketien ke jong blai. Ke ye tu ingi. U blai le e kata-kata ke pertai. Abang ke pertai log be e. Ke kentop lot ye pi barok wei pe wei. U bangai u bomngai. Le pilong eu nado uberit ado bekrautam nado sim ado merau lop it u blai u eat ye pi u blai u eat ye pi lop it de tang kawai ken ke balak ban pelat yangi ke de ke jingkok ngok ba ke de ke jing brom ye ke ketien ke jong blai ba ke de ke act of faith mar ke jinget ke ja de ke bayok sngo ye ke ketien ke jong blai lop it akan ke por pi sngo ke ketien ke jong blai. Baka jingat ke dika gift ke jong blai ke ba un ai pi. Lob it akan ke por. Pendam ni la di. U blai un ai pi. Ke jingat ba pin pediang. But de hang ni kan. Namar ya ke donot ke jongi. Ya ke jingit tip lem ke jongi. De ban pen khoi. Ke jingit tip lem ke bom dan ke jing sngot ho. Ke bom dan ke jing champang. But ya ke donot ke jongi. De ban snrek. De ke snam ke jong Jisu. Namar ke dau ke ketien ke jong blai Hebrew shipo arpu ar. Ka ong kum ni Hebrew kendai kat sauro ka ong ye ke joe. Dongin wan hajan de ke donot ke bashisha. Ha ke jing sos kem ke jinget. Bala sunrai iki donot jongi. Ya ke jingit tip nam na ke jingit tip lam basnio. Log it ki Israel ha ke tu ke por. Haba u blai ula hukum ye ki. Ban ai ke tu ke jingknya ke jong kon lang berat. Bat ban kelan ye ke tu ke snam ma ki syaukat. Jongki yeng ke jongki. Habaki la le ye kata. U angel jong ke jing penjat ula yat lai. Namar bau blai ong bat habangan yo i ke snam ngan yat palat ye pi bat ke jing jot kan om wan pi. Lob i ha ke ni ke por ngakwa ban ong ye pi. Ye ke wei ke jing ye thok khana. Lob i ngakwa ban ong ye pi. Dan wei u breu ha ke por jong ke mit jong ke jing bishar ke jong blai ke Israel. Kadang ke jing thok khana ke be thok khana ngi shipang jo ni la ong ba uniu breu udai bala temen ulasa rengkat bat ukon u beningkong jong u bat ulong ma uru ukon beningkong bat hakata ka yeng udan ru ukon beningkong jong utau kon jong u ka bamot ukseu jong u log i la ong ba uni utemen ula le stam hadu kata sim la suk ban thia hakata ka mit ula yai kliu kon jong u laki la pendek ni ia kata ka ba ublai la hukum yaki lob i uta ukpa sim hun tat onda hadu ba utau kon ula betin yo hadu ka syaukat ban yo i ia ka dak jong ka snam haga yeng ka jongki usa sngo hun ban let ban yo thia sok haga ta ka mit he was satisfied namar tak dau lob i ngamut ban ong yapi do not rest wan nom shong thai la ne wan nom man thai lok bi e tat hadu ba pinda yo ya ka jing pentikna ka jing pentikna ka ba janai
บะพิลยอมาดยากะจิมเป็นเอ็มกะจงเบลยนมัดกะดาวล็อกไปอีกกันนี่ก็ลองกะจิงคอดให้กันนี่กะเจนเมดกะจิงคอดให้กันนี่กะเจนเมดวันโชจิสุล็อกไปอีกอมดันกะจะกาจงกะจิมเป็นไลหังโนไว้ปัดวันโชจิสุอุดันกะบอร์บันเปียงอยู่พี่นมัดองกะกะเตียนกะจงเบลยอุดันบอร์บันเป็นเอ็มอยู่พี่อุดันบอร์บันมาบยากิป๊อปกะจงพี่บัดเดตั้งมาอุบละบันเป็นเอ็มนมัดอมดันเด็กเวปัดกะกระเตงเด็กบัดเดกะบันเป็นเอ็มยากิเบลวฮับปอกกะบันเองเฮนเรเดตั้งอุจิสุแกงลอกอีโรมันไลอาร์พุสันกะองยาอุบละบุเปาอุเบลยบันลองกะจิงเป็นเยสุกเด็กจิงเงฮักกะสนามกะจงลอกอีกันนี่ก็ขบอร์กะขอดอย่างงี้วัดนุ่มลองตั้งกินนองแหละมันแหละเฮนเรลองกีตาเก่งกีบะพี่กว่าบันลองกีบะอุเบลกว่าอย่าพี่บันลองลอกอีกันนี่ก็ลองกะเตียนกะจงเบลยนมันอุเบลสวรรค์บันบิชาร์กะจิงบิชาร์กะจงเบลกันลองนาดูมังอีกุมกินนองยาลัมยากะบาลังแล้วนี่ชิลองในเอ็มตั้งกิ pretender แล้วนี่ลองชิชาในเอ็มกิตากิชิกรีกีบะเอ็มบัดกีบะฮอกกะจงเบลยกีบะเอ็มชิชากะจิงเอ็มเดกะจิงเชปเตียงยเบลยกุมบ่โนวาวละฮะกะตะกะปอร์ลอกอีLet's see kijing mani blay kijongi. Ublay unsa bishar lot ye kita. Unsa bishar ila kijong ki long yeng long sem kijong pi. Nado ukpa nado ka keme. Pilong na em ki kpa ki beshisha. Pilong na em ki keme ki beshisha. Pi don na em ka jing shepting. Pi ki kon pilong na em shisha ki ba kongo ye ki keme ki kpa. Ki ba pedang shisha. Yo jisu ko manong pan em ka jing em kijong pi. Pi ik na em yo blay. Pi shepting na em yo. Lok ik ki Nongialam ha ki society kijongi. Kinong yalam hakan ik riga be eet ke jange kinong yalam hakid nyam ke be per u blay on sa bishar ka ekin ke jing salt ho ke jompi pi shepting ne am yo blay pi ngai ne am ne ka tin ke jom blay wat hadu kinong yalam jong ke riba ka pertai u blay on sa bishar ngi namar ka down u blay u kren hangi daga tin ke jong u ai hangi ye kan ka ministry of reconciliation ka tien jong ka jing penyesuk ka jing shikri jong ka jing penyesuk but u ai ru ye ka tien jong ka jing penyesuk ka ba u pon lu ong nga kren hapi da ka jing knyo ba da ka jing shapting but da ka ba yam ken la kumba u blay u la kerpat ya pi dangi a tu long pi ki ba le yesuk no but u blay lob i kan ni ka long ka jing khat ka jong blay lob i ka dingpna ka de ka jaka ka bengiwan ban dret no iki kinjal lengkor baro ki badon ha ka jing em ka jongi ka pop ka bajus no angi ki jing tlat ki jongi ki raibi ki bahap ki ying ka sem ki jongi ki jing her pateng ki jing bom ngai ki ta ki long ka lengkor ka jing em ka jong ka jing shepting ka jong pi lob i ki don shibon ken ki eki ba penlong bo setan upen king lengkor ya pi henry one lob i Pila ban jed la dehi kat kum ka experience ke jong pi ke ba pipi mat and right done tangko we ke jeka where you can be set free ha ka ba pin la ban yo mat ye ka jim lai lot bat ka ta ka de try jong ka ting pana hang ta ken la job no hang ta ken ka de ke jeka ha ka ba play pen lwet ye ka te ki langkor ka ba just no ha ka ching em ke jongi log be wat pen slam wat pen eru log be wat nyo ben wat nyo thala ye ka jing eet ka jong blay sha bu blay un yo jaka ka dot not ka jong pi men sim ba ko jong blay u yai kren ha ka dot not ka jong pi namar ta ka daw one not menta what pen slam u jisu dang up ye pi lok be e u da ki gi jong u ki da kner halo jong pi pediang no ye u menta lok be e u jisu e ye pi u blay un kar khoi pi da ba pen shash kor ni ka kobar ban ha ka ni ka por ngakwa ipi baro ba pin sngoba ban demlang wan ha try je ka ding pna ki jong jesu wan kumba pi long but ong try nga wan kumba ngalong but ngakwa ban pediang ye me ka jing em ngakwa ban yo mat e ka jing pan lai ngakwa ban men pen ken no e ki lengkor jong ka pop ki lengkor ki jingket ki ba kia en ring tip ba me mala sha ka ding pna ban pen sting no e ki ta ki e ke baro mar ta daw lok 81 u jesu e ya ye pi dang ye up ye pi do ni ka por dem ha kman chu ba tu ai kala ka ba mot pediang no u ha ka jing em ka jong pi tungin wa kman jong ble ka jing tu ai pa ba e ka ni ka por me long u ble
uba itho yang ni baro ube pewe melong ublay ube yang ni metip ya ke daknot ke jonga metip ya ke daknot ke jongi metip ya ke jimot ke jimberkat ke jongi try hai ke ni ke por ngitip kan ni bengimla benlek akamat jome kumba ke daknot ke jongi ke tip yang ni metip khamba palat banya kata syapang jongi ku try nomor kata ke dau omdan ke balaban ri akamat jome try me iki pop me iku kenrat iki jing me iki jing jenjar me iki jing elek ke jongi kenrat try ke ni ke por ni wan lang ku try ke ding pna ke jome ni de kwa ku try bi ban bread no iki jingkit ke bakia ni kwa ban bread no iki pop ke baju sna ke jing ke jongi ni wan lang ku kenrat bi ban ni kwa ku try ban yok mat ye ke jing pelai ba ke jing pen kia ke jome ki jing pang ki long ke lengkor ku try Jesus be men ai ke jing pen kia ikita bar khat ki bawan me try Jesus be kadan ka bor ke snam ke jome kadan ka bor ke ding pna ke jome kadan ka bor ke jing yo rot ke jome ku try ha ka pansnya chia ka ba me deng kadan ka bor ku try ki tim ki ba me kren kadan ka bor ku try ha ke jing yap ke jome la penduk no ke jing ye shon ke jong la map no yang ikut try ba kadan ka bor ke jing mi pat ke jome kan rat ke jing kermen ba ke jing pen kesan ke benta jongi try kan ni ke por shimti kan ku kan rat e yang shimti ki perlok baro kini ki ba pet ha kan ni ke por ke try ai kin yok mat ye me ai ba ke jing sok ke jing kemen ke jomi kan wan ke danot ke jongi kin yok sngo ku try ke erbeneng ke jomi ke ba bet halor jongi wat syak bakin long kita ki bom sut nyong ku try marka pop ke bakat doa ke baki brew ki le kalong ke jing bom sut nyong ke ketin ke jome namar kata ke daw ku try wat syak bakan ke raibi kan yesa haki kon ki jome kan rat ki ba mi mela thau ba ki ba mi mela yap na ke benta joki hedre bakin yok pediang ni ke chimpen em ke jome shimti ku try kan ke por ker ku ke kubor ke jome but abi ki kon jome kan yok mat ke chimpen lai but kan yok mat ya me ke chim em joki but ke chimpen em ke jome ke jing map ai ke jing sok bom jikot ke jing em bom jikot ku try ke jing pentikna ke jing em ke jong ki kan rat but nang ni shadu she bom jikot ki long ki kon ki jong try sngo try ki ni ki jing kerpat ki beret ki jong na ba ke kerteng ke jong chi sengi pa ni ki ni baro amen to the ai ru ba ke jing ai ke ba dap yang ke jong Jesus Christ bu try ke jing e ba ke jong play bu pa rengkat pakai jeans lok ke batiang ke pencai bor ke jong mensem bekot kini laingot hawe play kini long rengkat lembat ngi barok baby ki kon ki jong mi barok hang ni bar ashtlop jong pertai nadok menta shaduki artaba ki babam jukotro amen